Kohan men ko para kanai ka sngi habang irakhe ya ka sngi kan mau buram u apostol jong u Jisu Barnabas ka khot bat ka pen kan mau yang abadipi babaro ngilong kisanran jong u Jisu ngilong kisanran jong u Jisu habang ngilong kisanran jong u Jisu ngi haban pen kan mau yalade man ka sngi man ka por bat man ka khlemat ka jinglong sanran ka jungpi kam dei na ka banta jungpi hanrei dei na ka banta jongki wei kam dei na ka banta ka jing mentoi ka jonga marwei ka jing mentoi ka jungpi marwei hanrei na ka banta ka jing mentoi jongki wei om dei tang na ka banta ka jing kurku ka bangai don kam ka jingim hanrei na ka banta ka jing kurku jongki wei om dei na ka banta ka borom ka nam ka junga ka jungpi marwei hanrei kerpang na ka banta ka borom jong ublei bat ka borom jong ki wei pat kanai ka bau Jisu kran shai hanga badepi lengba ka gospel jong Matius kalanong ka basipau kalain ka bahnyeu hadu khasan ka ba ngidang supule mentan ko hanmen ko parau Jisu ong shai nadu basdang jong ka gospel mentagasngi ka kamram jong pi kum ki apostol ne kum kisanran kadei ningkong nang sabe banyalap ya ka gospel banyalap ya ka gospel ban paniare ka hima ka jong blai ban panskam ya kana ka hima ka jong blai den matakadaw kli halade manga ban mapi ha ka jinglong kristan ka jungi ha ka jinglong sunran ka jungi ki jinglong nongbut jungi of Jisu ngila persang na am banyalap ya ka gospel kumbang ngila yosngo kohan men ko para ha ka jingduai lumlang ka bangila duai ngi dei banyalap ya ka gospel ningkong nang sabe da kiktin ki jonga ke jungpi ngi dei banyalap ya ka gospel da ka ba ngi em ya ka jing em ba bha jonga ba jungpi hatong ngila persang na emban kran sikentin arkentin hakmad upaj ba ngila persang na emban kran sikentin arkentin haki bahi ngasem jungi lane haka paramarjan ke jungi ne haki lok ke jor jungi sapang ukres sapang ka gospel ka jungu sapang ka jing it ka jungu sapang ka jing hikai ka jungu ngila khot nem ya kiwei ban bud ya ka jing im ka bau Jisu la im la ne ban kit ya ka dagdik pna ka bau Jisu ula kit la ba ngila kren nem ngila persang nem ban pasiau ha ka skor jong kiwei pat ki breu kata ka bang ya ban kelin ko na sabe ngila persang nem ka bar ka bang ong Jisu la kren sai nga bar pi ngi dai ban em ya ka jing im jungi ladangi em ya kajing em ka babha kajing em jungi kajing em jungi ha kita ki value la ne kita ki jinglong babha ki bau Jisu dala de em ki bau Jisu la hika yang abadepi ngila yalap iko gospel ngila persang na yo le se ko hanmen ko para ha ka jaka bangin long kita ki bro ki ba witness lana ki ba aisaki ya kata ka hima ka jong blai leng ba kita ki jinglong babha ki bau Jisu la ai yang abadepi ngilong penban kiba pentelor no dah ka bangi impersya ya kita ki jinglong jong ka hima ka jong blai dah ka ba ngiem lengkar ya la ka jong ka jing em dah ka ba ngim persang ban le bha ka jing em jungi dah ka ba ngi yalap ya ka gospel ka jong trai dah ka ba impersya ya ka gospel kohan men ko para kane kam dei ka bau Jisu kwa kane kam dei ka bau Jisu u khot yang abadepi bangilong persya ya ka hima ka jong blai bangilong persya ya kita value la ne kita ki jing hikai ki jong u kohan men ko para u Jisu unang ong susu akmat na ka banta junga jungpi kan mau kat ba phidang em ha kane ka prathai kat ba phidang yaj lenti ka ne ka prathai ka hima ka jong blai kanang jan den matakadau kat ba phidang em ha kane ka prathai kan mau nang kong diang akmat jungpi ba kahima ublei kanang jan nak banta junga ba jungpi lada kahima ublei kawan hakano ka khlemat ne ka poi hakano ka ya nak banta junga ba jungpi lada ngimle ya kan ka bau Jisu khot banyalap ya ka gospel kapulom ka jung em junga ba jungpi kum kisenran ki jung u kum lane kita ki bayalap ya ka gospel ki jung u ko hanmen ko para u Jisu ai kam yang abade pi shibune kumbau la Ukraine saya ke gospel ka kamram jungpi kanang de shu ban pen kot iki bapang hato ngila persang dem ban lekta ban le duai ban yarap
ya kita ki bapang ki basitom ya kita ki badan kam ka jing rap ka junga ka jung pi u jisu nong ang su ka kamram jung pi badai pi dai ban pan im ya ki balayap yo le se ka kam ngis ngutho ka bau jisu ong ha ka nei ka kleman ka banta jung ba pan im ki bayap om dai kita ki bayap ka met han rei kita ki bayap ka man sim kita bayap ka jing long ngila persang da em ban pan im ya ka jing im ka jung ki ngi persang na em ban pan ki im biang ya ka jing im ba bha jong ki wei ka nei ka bau jisu kwa ko han men ko para de mata ka dau ha ka nei ka sngi ka bangira ke ya ka nei ka sngi buram jong u apostol jong u Barnabas ngi de ban wan ra ka jing kurku na ka ban ta jong ki wei da ka jing shlor ka jong ga jong pi da ka jing shirham ka jong ga jong pi ngi de ban wan ra ka jing im ha ka nei ka perthei ka jing im ha ki wei pat ki breu ka jing kurku ka jing bha ha ka jing im jong ki wei om tang ha ka jing im ka jung nga ka jung pi marwei den mata ka daw to ken ko han men ko para ngi duai ha ka nei ka sngi ban ngi it la de hautrai bautrai ubal pan khamti ya ki apostol ki jung ban yelap ya ka gospel ma ki la le ya kata namar ba ki dan rengkat badu jisu namar ki la im ya ka jing im ka bau jisu la ai nga ma phir kumju kita ki breu ki bau jisu la jet ban long kum ki senran kum ki apostol ki jung ngin la ban pandap hok ya ka ka kamram la ne ka deity ka ba ula pan kham te yengi ban yalap ya ka gospel ban pan skam ban pan paniar ya ka hima ka jung en yo Jesus Christ